Na ijing pos ne ibaret cha umau jam ka jing shisha ban pen urlong i don kam long ki baslur. Bat ka Jingiaidlynti jo ikong Veera ka zinas Syiem kalong kawai na kanuksa habagi kren ya kata ka benta. Ikong Veera Syiem ilong itry jong ka Risa Forest Green Homestay ka jaka syong basa ka bala pelong yeng ya ki babun ki nong jmo kai pertai amtang ki bawan syangkai pangat Jingtrei ya ki bawan na ka benta ki kam ki jam ki paper. Kajing sedang Jong ya ka homestay kalong kajing pos new Jong bat Jong lok Jong iba hun lang yu pla pam kwai hadu play watla kilala ban sedang lang ya ini ijing pos new ibarit house ne jahal pusau Jingtrei ila hapat ban jam syakmat hadin kajing khalat no Jong lok Jong watla kam shim la long ka baso Jingtrei ila kut jingmut banyak chaprang da kajing slur kajing minot mat kajing kut jingmut ban penyar ya kanika kam ka homestay Jong klala ban ai jakasa ya kumpa palat hajar ngut kinong lek nong wan kabla kalalong ka yeng ka shipo Jong ki habaki wan jangai na lahi namar ka jing sultanat Jong ki break bla yo kalat ban wan sa hakani ka homestay ikong Veera ila yo ru ban khur ya ka khusna India's favorite homestay awards season 4 finalists in travelers choice emerging host kabla long ka jingjap ka crowd na ka benta Jong bat kumju ka jing penslur ya ba inang penbha bat penyar ya kane ka kam ha ki benta ki babun ikong Veera inget bangi hab ban long ki penslur ki paminon bat ki bayaisha ha bangi le ya kanu ka chat kam pher la dangi de ki ru ken thai ki ba hab ban kit ban ba ya kalingkor marwai ru ngi de ban tur shakman da ka jinget bat ka jingmut ka bas camp Pi barong ip yang sobaya pi syakoi pat ka benta Jong ka Rympei ha ka ni ka kenting dan hapdeng jungi ya ikong Veera ke Syiem i belong ru itrai Jong ka Risa Forest Green Homestay bat iban sam ya ka Jingiaidlynti ka Jong bat ki wei benta Jong ka Syiem ka Jong mengintip kamnya kita barong alingin ya phais menta kong ip yang sobaya pi syakani ka program jungi bat kumbang jule na ka wei ka por syakoi pat angi ju sam ya ka Jingiaidlynti ju ki riu kan thai ban ai men Syiem ki wei pat ki para kan thai makong ti khnang ba ki palok jungi ki ba pe ngi ka por kin kham i thu shu ya pi le si pla un patai kham bnya shu sa phang jom na dia bat ki wei ki benta kong oi deng kong actually ngakwa ban ai ngo shwai u ble bola ai lat yang ban sedang ya kini ban seng ya kini ka kam na sedang ya kini ka kam haus nem arajar pusau Jun arajar pusau but ni sedang da ka barit ba actually ti nga sedang da ka bashim loan na po bank and then nga sa suki nga shnaya kini ka building hadin yeng ti at present ni don tang south liki kamra but ki bon ki jing bangilai kendo along the weekend and they what kata slowly la don ki systems in place ban pentulun ya kakam nama ko mapi ongkong pi la sedang ya kane de jing sedang ibarin Jingtrei bun sin ni so thu ba kanu no ka kamru ka haban long kong tahi la dangim sedang ni ibarin minum la ban jam syakamat mo Jingtrei pi ong ru kong ba hapdang kita ki jing sedang jong pi kendu ru ki jing ki babun le second diat kong ini apa hai kata ka benta ti ki bun ki jing ka bayade bat ki bookings bon sien nga shat bakla shat khumshim double bookings to ti bang hable hi marwai ti ban organize ban manage ki bookings ti menta pa deng la don ki systems in place kum no bagan manage ki don ki apps po ngala computerized lot to ti ka khamsup atat kawai ki bon ki we ki challenges kum ki kalate ka teng ki guess expectations ka jing don kam jong ki teng ni me kendo ba bon sin ki bre bawan na bar ki mot ba kalong kum ka hotel re ka pher na ki hotel so ki homestays pa de kalong ka experience ka de da kumwe ba teng ban shim na po ban pendap yala de ki habwan na po hapo kitchen ban wan kung kita ki baria suban ne ban clean jing clean de kila dependent kam ki utensils ki
pliang ki pela ti kum kita kim pat sung tho ti ni shat batai ya ki pade hakar komba ki ru kin sung tenat kin sung tho so kum kita ki challenges ni la don artat ki guest reviews kita ru ki dei ki we nama kumapi ang makong lesi nakawai ke jakasa shikopi pat ka pher karu company yan lesi kindon ki gas ki ba kinum song thu ba lesi kindon pat in habban pun song thu yaki te hapadang kita ki jing e ru pila jam shakamat kong ka lesi ka ba ai men sim yu pi ban sedang shwaning kong lesi hatu pidon ke jing song tenan adu men shwa ne ki ek bala penong ya pi pat ba pin jam shakani ka benta ban sedang ya ka ti ngadon kani ka jingtrang le ni ka passion ban kindu ya kiwe ki breu na kiwe ki jela but ngakwa ru ban pensapriang ya ka ti ka dustur jong ki khasi jongi shakiwe pat ki jat ban riu so ka de kata sharing of hospitality but ka ka culture jongi ti kata ka ba actually ka sedang yang ban sengi ka ni ka business jua ti kamdei tang ka business ka dei ka taru la long ibajan bat imen sim ni jong pi ma hoi namar babun sin ha bakiwan ki bruna bar ni so thu ba ni kwa ban pen i ka to kariti ka to stur jungi ka ik bolong jan ba ka culture ka jungi ma ko ti henry nga kwa ru man so thu kong le si pilaun batai ki palo jungi hato hapadang kita ki jing e bat ka jing yo men sim ka jong pi pan kumno pi pentelun ni ki kam ko ma pi ong ma menta pila sedang daki ni ki computerized lu borok khoi hatu pi don daki kena dre ki ba namar pun sen abang isang ki kam ngilong ba ai kam ru e ki we dei te kin diat kong ni pai sha kata benta ti hoi ki menta kani ka kadi ka teamwork ka baya trailang ka baya baya yashim bentalang okay so menta kam dei tangka banga trei daladi Ndrei ngayo ban ai kam ru ikiwe ki ban nadong hi ti ki yarap ban khot ki yarap ban shat breakfast ban shat dinner ni ki lunch da ki kwa ki guest ti ki bon so nakani la ban ai ai kam ikiwe mal hakapor mentali ka kam ru ka jinjar ngathre ki pabun ki kena ngathre ki thrang ban sedang e na di relasi kim tip kalat kalentin dadan pat kum kini ki jan kam ki ba ngi sang yo man ai kam lang noi ki we hoi kin diat ru kong ni phai se ka benta ka ba ngi tip ba ka kani ka homestay ka jong pi ka yo e ka jing i thu asa ha ka bandrung ha ka finalist jong ka best homestay kin diat le sing ni phai se ka benta ti kani ka de ka best homestay awards ka ba ki penlong manlau snem but ngalengo ba ka homestay jongi ru ka don ka larung lang hangka ti ngatrai nio rung namar ba ki don ka voting system ba ki guess hi ki breu ki pat ba ki la ban vote ya ka homestay jong fi ti ki jet ya ka homestay jongi but ngila bon ki votes nama tang la but ndai ka taru ki don ki panelist ki ba one page ya performance ki one page ya ka homestay but based on reviews ki taru kila kila I judgment based on those factors kan ti nama tangi la yo rung po ki finalist ti ngaso sarong ba nila ban penpau ka megalaya at least kadai because kadai national level ti na baro ki homestay kila ajit ini ti so tenat bahai kata kan ting ai ku play kong na ka benta kata ka mau jam ba pila la mo ban boy ban ngi nget ba kanang kiu na ka wai ka por cha ka wai pat kin diat ru kong ni phai cha ka benta ha ka ba ngi pen ba ha ka ni ka por ka ba benta ka long ka ba e ba mo ngi kum ki ru kan thai ngi ibun ba ki jing ek ni kundu kham tam ha ba ya de ba kam ka jam bun sin le se ki ba bun na ki ru kan thai ki don ka sam ka ban le e henry
kim la ban jam shakmat le si kim tip ka lat la ni kim tip ka taka linti ya che kin len ba le si kin don ki ba kum pi ki ba don ya kanika jingtrang ban sang kum ki ni ki chat le si kin diat ka jing ai men sim ka jong pi la ni kin diat le si kinu ki lat ki ba ki dei ban shim mo kinu ki sin jam ba ki dei ban shim ban stang kum ki ni ki chat homestay ban stang ye kanika kam ki ngatai ki bon ki lat kum ki government schemes menta ki baya dei bat ka homestay te ki don ki schemes ki don ki banks ru ki ba ai jing kershan ho ki ai loan te kum kita ki lat ki deban wat hi na port tourism department ne ki don ki government departments ba ki yarap ki ai jing yarap ki bon ki kethai ki bala sedang ye kini ki la seng hi dala de ki single mothers ki ki kethai ki badang kwa ban sedang na ledi so ki deban sedang na kabaret and then kan kiu shaka bakarau hoi bahe so and ki deban long authentic ki deban focus kim don ki jing bakla ki bon ki jing bakla re kalong kum hi kai ni but bon sien ki deban focus ha ka jing khoj ka ni ka jing thrang ban ban penbiang penbit iki gas ti kita baru akin hap ki penmain kan nama bun sin ha bangi tre ki kampai ba kalong ka ba ban penbiang lu kala ban don ki jing bakala kom ba pi ong mo num la biang le si 100% de hen re ngi ha ban learn la ni ban nang shu ban pen bahai ki ki jing bakala chu hab yai sha mo kum ba pi ong men ne mo kong homestay jong pi kalong compare le si ngala ban ong ba kalong kum bangi sa hayeng ha ka ba ki gas ki ha ban le hi ka tu kan ki kam le si ban kling ya la itiar la ni ban wan tong i tai umdi jong ki ti hen re ng shu kwa ban smo thu le si ke e pat ka jing smo jong ki ha ba ki wan ha to ki feedbacks jong ki long kum nu ke e ka jing smo ka jong ki na ma phila yo ban rung ha ka finalist jong ka best homestay tinga nget ba kala long ka feedback ka ba biang ba na liang ki gas ki pelawan sang ni ro sai ka we ka banung kong ka de ka jing ye bangi pen i kitang shurong ila pen i kata ka warmth kata ka friendliness ka hospitality ka badon kam te ni focus ya ka turu and baki so ngashat ong bet yaki ba kani ka de ka yeng kum ka yeng jong fi so bhaban treated the same way kan ke kade kata warmth friendliness hospitality those are the things that ka pensgo tenat iki kade kata so tenat ba kong lamar ba ngathrai kumbang ong mene mo ban tre ka kampai ba ka long ka ba e ba langim la ban pun hun yaki ka long ka ba e yangi bangin jam shakaman ki ki benta kong hoi kum ba pi ong mo kong ki bun ba ki lan jinga ram ki ba ngiyo le se na liang ka sarkar na liang ka bang Henry ni so thu rupa hapren kita ka jing kershan ru ni don kamba la kalong na ka yeng le ni na ki lok ki jor ki be ba thoin ha bangi stang ka no ka kam ka Jingiaidlynti ka jong pi pat kong ha ka ba ya de ka ta ka benta ngas dang ye ka ni por ba idang don ni long la klat menta la arsnem he ti dia sedang lang ka jingmut ka long kumju ti hadin ba ila klat pede ngayat kamat kan pat kan ni ti kata ka jingkwa jongapan pan penur long ya kan ni ka la long kum ka dream jongi ban sedang lang ya kan ni ti kata ka ba pentrang yang apan sedang ni oi ngathrai ka kata kalong ka jing ai men sim ba ngathrai ki ba pet yang kan ka por kin yo namar hapadang kita ki jing ya le ki jing e ki ba pi kan du ru pi kram randien pi la jam shakamat but ngathrai ka don kam ban don danga pendon kam de ka tin no we so much strength bangin jam shakamat ma hapadang ki jing e
kendiat ru kong ini pai le si syaka por ka bementa ngiu I pa kiru kan thekil akiu pa haki babuan pa kiliang la kalong ha ka ban sedang ki kam ki jam la jong ne kinu ne ki we ki kam ma Henry kong kalong ru ka ba smosi bani I pa kidang buan pa pde ki blang sa dia na ka jing ka jong ki le si kim yo ka jing kersan ma le si kim tip ya kalat ko mga ong mene le si kim don ka jing shlor kum pa pidon ma pi ban jam sha kamal le si bat kum ta ter kila ban don ki daw ki ba pun jan ti Henry kum nu pi pat pi so ba pila jam ya le di sha kamal pila tur sha ka thong ka ba pi pila ang non ha padang kita ki jing ke ka jing so jong pi kong ti ka we nga thai ka de ka jing kershan yeng ru ka support na ki khon ki imei pa family members and men ki para Homestay. So kadai kata ka support naki family members kawai kadai ka again ka jingtrang la jong hi ban kindu lot ki challenges ki jing hoi ti kadai kata ngatrai pin hap shu focus on look forward ban meet all those challenges and overcome them kan ka shulong no ta nama ha ka jing Jingiaidlynti tingin kendu pe ki jing mla lat pi hoi mla lat ja mo la ka long ka jing berit ne ba he ne bat kom ba pi ong kong ringkat ba ka jing kersan pi don kam ru ban don ka jing trang na de mangin sedang ko no ka kam le se ka jing pin shlur jong pi kong namar ba ngiu I menta ki bubun ba ki ru kan thei ne ki ru rang ba ne ki samla ru la ka de ko no karta ru ngi ki la bun ba ki bla dang ki kam la jong mo namar ka kam ka ba ban yo ka kam ka ba tikana le se ka Jingiaidlynti ka jong pi ba ha ba pisdang ki kam kum ni jong la jong ke le se ka jing ai man sim ka jong pi pa ki we le se ki ba don ka jing tharang la ka long ka no ka kam ru kan nam di ko homestay don kam ya ka Jingtrei stom ka jing yaisha ban minot ya ka kam ru ti ka commitment dedication ka dei ban don kan ka liang jong fi but ban long resilient banum give up so easily banum tieng ban tur laga tur ban kendu lut kita ki jing kin don be ki jing rei banum bandu Syiem ban give up no ya ka pa fikwa ban le kan ti ka shulong no ta ma bun sin mo padang ka Jingiaidlynti tieng ni sir ni tang skundu jing kan dia le singila mila artatin no hoi yang ide ni aman jam hoi kibun ba artatin kin don ki por ba filong kum taru rei wat kata phiap pen ya le di actually pen phiap long strong phiap pen hab ai man Syiem ya le di ka pi de bon ka motivation ka dei ban wan hin le di bun Syiem ni ap Jingiaidlynti ba kin ai man Syiem ki we hoi julong ka shat long ta rei kam julong kam dei ban long ta ka dei ban long intrinsic abawan na po hin le di hoi di hap teng kini ki Jingiaidlynti jong pi kong mo ringkat ki jing ko ba pi kendo jing kersan le se ka jing ai man Syiem ki na ki occupants ki jong pi la ni kita ki balawan sang ni Jingiaidlynti aman tala long ajan arsnem mo bakal ayat kan ni ka jing ka learning experience jong pi la ni kata ka jing mentoy jong pi pat hakini ki arsnem ba pila ayat ka learning experience ka dei ba bentang la kendo jaj ki breu ngala nang ban kumno ban deal bat ki gas ki balong ki don ki batlia ki don ki balong hassle free ki bam thlia than ti jaj ki jaj reka kala ngala suthu kumno ban penya dei bat ki ti kata ka relationship jonga bat ki ka badon kam ha kumno ban ka dynamics ke ban ka bay dei hab nang ban penya dei dapi don ka mood ka ba long ka ba snew kat nu ru phiap nang ti ban hap pi kata ka ban Syiem ba feeling friendly ba feeling warm ti phi hap yaisha namar kani ka jaj kam ni ka ba don kam ba fin don ka jing ngau ka ba yaisha ti ba ngin hap ban pen jam ru teng la di
What happened? Bun sien pihak penjam. Pitri ke kampai ba te hospitality pihak don. Pihak don ti jing snow iba. Nada di bang adom rungan haban. Asti mo la dia. Bun sien hab lem ta ki bun sien bangla dom ru kan re wat kata ru ya isha pendem baik. Ba oi ki de ki gas. Ki di makita mo ki bang haban serve bang ibu kenang ya kan kam nam ta jong kita mo. And look at the bigger picture ki wan ra kam ye ki briola jong ki wan ra ki boost ya ka revenue jong ka economy ka local economy jong ni but ka ai kam kani ka homestays ru ka support ki we ki allied businesses kum ki food suppliers ki don ki we ki ba shed pen shed bam ki don ki ba ki taxi drivers ki guides hoi la ai kam ka long interconnected ka telun lang siya ka yarap ya baro andre semua tenar pakong te kumbangi jule mo namangi lapoi siya ka benta ko bakut ko program jingi kumbangi jule kong ka kubor jong pi na ka benta ki palok ki ba pe inge na ka bol tiang kwa ban ong ba ya ki long kemi ki samla ki kentei samla da fi kwa ban sing ni ka kam pideban yaisha pideban trishtam pideban minot but wat num randin da pikendu bon ki jing ti tang kata blish bon kalau ke kubor kapten kam nama habangi sedang kanu ka kam ni ngimla la man kendu ki jing pada apa kita ki jing le si indon ipor ibangi snow ko mandu mensim no la ni bangin ken randin no henry kalau ke kubor kapten kam hadu kata ta ba apa ki jing ru ni dei bantur be chakaman ikut bucket riang kong ipi ba pinang kiu mo ka homestay jong pi kanang kiu le sina kawai ka bentas kawai pat le si pinang yo su ki jing itu ki kusnam mo naki reviews jong ki customers ki jong pi ki ba wanang ni mo bat pinang ai kam ai jam ru e ki ba bun le si ki ba don kam ya ka ikut bucket riang kong ipi kum juru nakaliang ka dit ki maklaya ko ban ai ko ble ka por ka jong pi kong ko ble si bun e Dia palok kum tu ngi osngo ye kong Veera. Hoi kum ba ila ong ki jing ki popon bhai la kandu. Henry hapdeng kita ki jing ru iklem randin ba di ai men siem ru kum ju ya phi baro ki bedon ya ka men siem ban stang ya kum kini ki jai kam ba tur shakmat rei shitam ba yaisha hapdeng kita baro khoi lesi di jing stang ibaret. Henry pin sa poi pat shakathong ka ba philabo. Te palok ngi sai Syiem yang bat phi ha ka wi pat ka benta ku blei phi baro.